Kublai perlok kumbangi latip haka arposau tarik umaj kadai kawal tibide. Hakanai kasngi kirakhe ombangi kemen bangi yo ya unai uknyang jingpang tibi. Hendrai kathong hi jong ka sarkar ban rakhe ya kanai kasngi kadai ban create awareness hakaleng ki jaka lane jong ka perthai hi barok kawai. Khnang ba ka perthai kan long free lane ban like na unai uknyang jingpang tibi. But ka India ru ka long kawai ka country ka balong aktif bha ban participate hakane ka wal tibi de but ka don ru ka thang ban pendu pendam lane eliminate ya utibi ha usnam hajar arposan. Te kumta ka state Meghalaya jongi ru kum kawai ka state ka bashimanta hakane ka wal tibi de. Te kumta ka state TB office jong ka Meghalaya ka pemi deka drawing lane ka poster competition. Kumshi banta ban create awareness hakeleng kijaka jong ka Meghalaya jongi. Ka theme kalong yes we can end TB. Phila ban ro ya kijing ro jong phi lane ki poster. But phila ban sen ha unai number ubala ai harum lane ya kijing tip ba phikwa ban tip phila ban kontak ye unai number bala ai harum. But ka last day ka ba phide ban submit kade haka arpolai tarik mentau benai. But sa kawai ru phila ban isim benta daka badro haka kendro. Wala da phide mano ru phila ban ro but submit ye kajing dro jong phi. Kajing dro phila ban ro kalong halor ki sign lane ki sintam jong tibi karu kom sumar kumno ngin penduk pendam ya kajing page po ye gitu ki pasien treatment ya UTB lane ya gitu ki brew ki bayo ya kane kajing pang TB. Akane ke competition pilaru banyo ye ki prize ki basyong dor lai peu hajar lada pilong ki batrim dro dan nei pilong ki long job. Sakawai ru ke competition pila ban simbenta haka singing competition. Ka theme kalong yes we can eliminate TB by 2025. Ka khusnam ka basyong dor hadu khatsan hajar. Habarwai pila ban pendankam yaki tir put lane tir tam. Kapor kalong tang 100 minit. Pila ban ruai deka English khasi penar bat karo. Sakawai ka competition pila ban sim kalong power. Kumbangi loi ki power kilong ki ba popular ma haka state jongi. Kumta ka government jongi ka kwa ban shim yaki lat ban pen sepriang yaki jing tips pang UTB lengba ka power. Ya kan nega power ru kade ban long hapo 100 minit but pila ban sen hachwa jongka arpon riu terik umaj. Ha kan nega power ru kinong job kila ban khur hadu shipeu hajar ka khusnam. Kublai shibun.